Nakadaw balabun ki program tamasa ka KHADC kalarai ban pen kan ria no ya ka tamasa mau bena sya ubnai rempang la syamsnam kani ka tamasa kan long hakashi ar bat lai tarik rempang arja ar pausau UCM ka KHADC uba penyat sing sim ula pentip ya kane menta ka khat lai tarik no pra arja ar paulai baya kini kisngi larai hadin ka jiya kandu hapdeng ka KHADC bat ka sorkar jala kani ka tamasa kalong ban pensarong ya kalariti jong ka jat benriu hakaba an om sya banwanra ya kitiar ki bandambar kum kakiat pareng ki jingbam kitiar handai en pen I bat di tangya ki badai na kane ka jaka keren hapo ka hakani ka executive committee ka bamentas ni kata kade ka bangi shim ya karai ka bakhaddu ka bede bat ka jingpun kre ka jungi ya ka tamasa mau benah ka bangi ong communal festival te kumak tip hadin bangi lawan jingo untuk la asin cite sipo khasi heritage village hapo mau plang ni labu tarik hajing shisha but nakadaw bam lakyar let's say ba don gajing penbaik lang ba state government kuma pitip hapadeng jong chief minister hapadeng jong minister tourism ya ka bangi hab ban penkela but la penlong finance non ya ka tarik hadin bangi la dep ya ka meeting menchisngi te ya kani ka meeting menchisngi penlong secretariat but ki EM in charge jungi jong ka arts and culture idon lang deputy CM idon lang but ki officers la shim ya karai by communal festival jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka pamentang ya tray lang baka tourism department arts and culture department jong ka government of Meghalaya ngin penlong no haka shitarik ar bat lai tarik u rempang ka bamut u February te namar ba ni iba hau ni ubanai baningkong kibun palat ki jingpun kre nak kalian ka state government khamtam kumya ka Meghalaya Games ka baar ka Meghalaya Day nang ta ka balai ka Republic Day bat ki program te let's say ka namdon ka jingthut ha padeng jong ni banai kalalingkot banai January dan nak kalian ka executive committee ringkat ka state government ngila shim ka rai khaddu ban penlong ya ka munul festival hakashitarik ar bat lai u rempam jong snam arja pusat hang te ha Khasi Heritage Village Mongklang